U Bah Hamar Babiang Warlarpih uba dei u lok jong ka Kong Sylvia Kharkongor, kaba dei ka khun jong ka Kong Kumna Kharkongor, ba shong ba sah ha Mawlai Mawtawar, kaba dei ruh ka trai jong ka dukan ja kaba don ha ka jaka pynïeng kali ha pyrshah ka State Bank of India, u la ïathuh ba ka lok jong u kaba don lang hapoh dukan ha ka jingkawang tear gas ki pulit ka dang don hapdeng ka jingarmet. U Bah Hamar Babiang haba ïakren bad u Mawphor mynta ka sngi Ba Ar ka 5 tarik Nailur 2023, ha katei hi ka jaka u la ong ba ki pulit ki la dei ban shu sei lane tan ban kem beit ïa ki dkhot jong ka HITO kiba la don lang hapoh dukan, hynrei pynban ki la kawang da u tear gas. U la ïathuh ba hapoh dukan la don lang ka lok jong u kaba dang armet, bad halor ka jingleh jong ki pulit, na ka liang u Bah Hamar Babiang u la pynrem jur. Na ka liang ka hynmen jong ka Kong Sylvia Kharkongor ka la ïathuh ba ki la leit ban ujor sha Sadar Police Station ban dawa siew ïa ki jinglut jingsep na ka jingkawang tear gas ki pulit, kaba la wanrah ruh ka jingduhnong kaba khraw ïa ka kamai kajih ka jong ki. Ka la ïathuh ba mynta kim pat lah ban plie ïa ka dukan, namar ba kim pat ïoh ban thied ïa ki tiar ki tar kum ka duli kaba la pait, ki pliang, pela, u khaw uba la hap ha madan, nalor kiwei kiwei ki jingdonkam. Kum ban pynkynmaw hangne ba ha ka 4 tarik Nailur 2023, ki pulit ki la hap ban kawang tear gas sha ki dkhot jong ka HITO kiba la thmu ban leit tur sha Secretariat ban pyrshah ïa ka jingshah khot hajir ki nongïalam na ka jingpyndonkam jong ki da ki riam ïong. Hynrei la don ki briew ki member jong ka, jong u ma ken ka rong na ka dukan, ka jingshai ka dei ban shu shim ïa ki ban tang kem ïa ki. Hynrei ki leh ban da kumwei, ki don ki nongbam, ki nong, ki lok jong nga ne ki dang don hapoh, ki dei ka jingarmet jong ngi. Te jingshai ki dang shu tan beit, te ki kawang beit tear gas to, te ranger, police department, te dang tyrpad ruh na ka liang jong ki kiwei ki pressure group mo, kin rap lang ïa kaei kane ka jaka, ïa kane hapoh, ïa ka sem jong ngi, ïa ka dukan jong ngi. Te kata te na ka liang jong ngi, kumba don mo ka jingnang jingtip kaba kham biang. Lehse la don ki nongïarap kiba don ban ïarap ïa ngi, ïa ka diang ka mon. Ngi kynmaw em ban ïatrei lang bad ki. Khnang ta ka jingbha ba kan ym jia shuh sa shisien kane ka jingjia. Ha kino kino ki bynta jong ka sor jong ngi, ka program sha ka jingleh ka police department, ka jingleh ka ïing jong ki mo, ka jingshai ki ban leh ka kumwei, ki pynïap kane ki briew ki bym tip kein, long ma ki bym tip, ki bym, kaei ka jingleh jong ki, ki ktah ïa ki bym tip te ka bha kein. Ki ban, ba ïadon ïaleh, ban ïaleh ki opponent jong ki. Ym ban ktah ïa ki innocent ki bym tip ïa kaei kaei ka jingjia. Ki wan kong ban kumto ki mut pynïap ne ki mut leh ïa. Shu da jia ka jingjia ne ka jia ka jingïap te kan leh kumno ka government ne. Leh kumno kan siew pisa ïa ngi, ngin hun ïa ka pisa, ngin hun ïa ka pisa. Ki la lut, ki la lut kan siew briew kata ka kham tam. Don bok pat U Blei u la don ryngkat bad ngi. La ïada ïa ngi kine ki jingjia ki baroh, ïa ngi U Blei kumta. Ïa ngi baroh mo. Ka liang jong nga nga pynrem shai. Ka jingjia ngi nga ngam don mo ngi, nga dang don sha kawei ka jaka. Ba don hangne dei tang jong nga. Te shu batai lang phi. Batai men phi ngi, ba ki nongïarap har. Te ka jingjia te ma ki kam tip bha namar ba ki ïathuh ïa nga ba jia, ba ki ïathuh ki ka jia, ka jingjia. Kumba ka HITO member, government mo. Te kata ka jaka jingkumar te ka dei mo ki dei ban ïakhih hi, ka dei kaba dei hok kata ka jingïakhih, ka dei ba kata ka ïa ki paidbah, ki riew paidbah kam ïahap. Long pynrem kata ka jingleh ka government. Khamtam ki ka jingïakhih jong ki sha ki la kawang da tear gas hapoh. Hynrei jingshisha ne ki la suk ban kem ïa ki nong members ba ki la shu shim beit, ki shu tan beit. Dei ka jingbakla, ka jingleh ba heh noh shu noh mo. Haduh ki kawang da tear gas hapoh, tip kan jia ïa u la. Ka dei ba ki shet ka gas te ki sek shet ding. Ka dei ba ka shet ka gas te, ka taste ka gas te ka duh ïa ka mynsiem briew ba ka briew mo. Hapoh. Trai dukan. Ki nongbam ki don lang. Ki nongbam ki don. Ki nongbam ki don lang. Trai dukan ki don. Kiba wan rieh ki don lang, kiba wan bam ki don lang. Kiba ïarap ki don lang, ki trai ki don lang. Long ym dei em ban shu wan kawang beit hapoh dukan, ki lah ban sei beit shabar mo. Ki lah ban shu kawang hangto lada ïap da la long kumno kumno mo. Ka sorkar kam lah ban siew ïa ka mynsiem briew. Ka pisa ngin leh aïu ïa ka mynsiem briew ngi la duh. Kam don hok ban leh hangto. Ba nangne shakhmat ruh kim dei kin ba kin leh kumto. Ki dei ban da pyrkhat kein ïa kiba don shapoh mo. Kiba khlem tip ïa kaei kaei ruh kin shu pynngop lang hangto, kam ïahap kein kumta. Kin shu leh bieit kumta, kam ïahap kein. Kane para jong nga kaba dang ar met. Te mynta lada kane ruh ka long kumno kumno, ki lah kin leh ïa. Ki dei ban pyrkhat kein. Hynrei te ban shu sei beit, ban shu plie beit ïa ka chata. Ki lah kin shu sei beit. Kumno kin da kawang hangto, kam hangto, kam ïahap hangto mo. La dep ujor eh. La dep lut. La wan ujor, la wan complain eh lut ba ki dei kin ba kin siew mo ïa ka jinglut ïa ka jingsep jong ngi baroh. Te kata ngim tip, ngim ïoh ne ngim ïoh, ngim tip de. Ai phi ujor kong? Hapoh Sardar Police Station. La bri tu. La bun ki namar ka jingdie ruh dang shu dep shet, namar ka jingdie jong ngi ka long beit ha por bang 1 baje shadrong. Te ka jingjia ka la long beit hapoh ka 1 baje. Te 1 baje shadrong te ngi dang hap ban bam, ban die em. Te ka mut ngim pat ïoh die bha hi de, ngi dang die mynstep tang khyndiat khynsoit. Te ka jinglut te ka dang bun bha hi, namar ki pliang ki la pait lut, ki pela ki la pait lut, ka duli la pait lut, u khaw shi byrni la hap, ka madan de. Te ka jinglut lei la bun, tang ka duli, tang ki ben ruh la poi shi shi. Kumno naduh mynta sngi phi pat ïoh ban plie ka dukan jong phi? Mynta phi shu wan pynkhuid. Ngim pat ïoh ban plie namar ngim pat ïoh te ban plie duli, ngim pat ïoh ban plie pliang shi pela. Te da ngi la ïoh ban thied te ngi la lah ban plie noh.